men sim jonga doya roya utrai melong bakra melong bakra men sim jonga doya roya utrai melong bakra melong bakra anda utrai unwan ham jing ri sa ban len shayi ang iya nga unsha ya uganu kaya ro ganyai sawa kan ben penaru ulay ulong bakra men sim jonga roya roya utrai melong bakra melong bakra men sim jonga melong bakra melong bakra. Ashua bagin pai shu play hakaching duai ngan pin pule kato katne kidkhot nakanektin kabim kajong play ya kabingila banshem naka gospel kajong Matthias kalanong kabasau kaning kadkhot kabaning kong haru kabakhat we kikentien kibong kumne anda kumta laylam no yo jisu do mensim syakari klau ban penshoy ya u do seitan anda ulasha jingit sau pau sngi bat sau pau miet hadien kata ulat ngan de habau ta unong penshoy ulawan hau ulaong lada melong ukun ublay tu hukum yakiniki mau bakin long kikpu enrei ulayatu bat ulaong latho bamtang da ukpu hi ba unim ubreu enrei dakiktien baro kebami no nakashintur ublay anda kumta usaitan ulayla lam ya u syakan nongba kabakhoy bat ulabu ya u halor jrong kadong ke temple bat ulaong ya u lada melong ukun ublay tu peno yelade nabalatho unai hukum yaki angel jong u syapang jongwe bat kinra yame hakikti jongki bayo kumnu mejentut yala ki kejat ha umau Jisu ulaong hau latho pat menam tenju yo trai ubo blay jongme usaitan ulay lampat ya u sya ulum bejrong bat ulapen i hau ya kahima kaperthai baro bat ya kaburom jongkiru bat ulaong hau kita ki ei baro ngan sa ai hame lada mendem ban mani yanga anda kumta ujisu ulaong hau Kilit no me usaitan nabalatho man mani yo try ubo blay jong me tang ya u hiru men syakri habakumta usaitan ula ino ya u hakmiru ki angel kilewan bat kile syakri ya u
tu blay unkerku ya ka ba puli bat ya ka ba shashkor ya ka ktin ka ba khut ka jong tu gnya let bat ya pai hakma jong blay ha ka jing duai au blay baruk pa jong yu ba bneng u blay u badap ya ka bneng shajrong bat ya ka khando shatabian u blay u belong utrai jong ki met baru utrai jong ki mensim ki ba kordor ki jongi kumni au blay ngiwan ya kaban ngu ya kaban dem hakis lajat kiba khut bat kiba kentang ki jong me akani kano pais ngi jong ni kas ngi kiba krau ka jong me ai ngu ya me ko kenrat bamala lum lang yang ngi ki khun ya kiba meles siu spa bangila bandon hakani ka yeng kiba kentang ka jong me shipor ya kaban syakri ya me ya kaban mani ya me bat ya kaban pendan burom ya ka kerteng ka jong me bat kumju ru ya kaban syashkor ya kaban medan ban keren hangi lemba jong ni kapor iwan ru ban aingu ya me ku kenran nagaban ta ki jingker ku ki babon sertap ya ki methe hak jing im ke jong i ka malakas i ilong au blay kumni ka bangilong mentaru dei tang namar ka jing i dei namar ka jing is bat ka jing ai ka jong me i aingu ru ya me ku kenran bamadang ri kendong ya ka jing em ka jongi tat hadu kan ka klip mat ko kenran ot ngi ai ngu ru ya me ko kenran bamalong u blay wa yai ne wat hapdeng jong ka jing bom yai ne ka jongi atrai han ka poru ngi wan ya ka bandem akjat ka ding na ka jong me kumle kumangi long ko kenran jisu ot ngi long ki breu ki badap da ka pop da ki jing duna sudah ngile atrai shibun ki ki belong persya ya kamon ke jome ot ngiyat atrai hala ke jong ke jing kwa brai jong ke do ha jong ke jing kwa brai jong ke khmat para ke jing long ke jing sarong jong ni ke jingim ku kenran ngile shibun ki ku kurat jisu ibang yai sa nar na ya me nagawai ka por chakawai ka por re atrai hakum ke ni ka por ngiwan ya ka bandem hakjat ke ding na ke jome kumne kumangi long ku kenran an kerpat ya me ya ka menis ya trai ya ka ban sat yangi dagas nam ka kodor ka jame topen khut atrai yangi nagi jing bom khut ki jongi baro bat mo ongru tolong ki ba khut na ba klem ka jing khut ngimla bani i ya me atrai ni ka por ngi wan ya ka ban kerpat ya me bamen dan ring khat lem badal ka jong ka balang ya ka mamla penyeng ni ka jaka akan long atrai ka ding syarak kaman be ya ka gospel ka jing penem ka jame akan ka jaka ko kerat jisu iduai ru atrai ya memendaring khatlam bakinong ya lam jong ka balang ko kenrat nadu ki pastor ko kenrat ki teman ke pesan ke be ki jong ko kenrat ya ka men krisyan bor ya ki men ai atrai haki ya ka bor met ka besat ka baklan ko kenrat bagi la atrai ya ka men treasure hem ya ka kam ya ka ban syakri bat ya ka ban lai ya ka kerteng ke jong me ko kenrat jisu wong iduai ru atrai bamandaring khatlam atrai ya ki ko kenrat maman ai atrai haki ya ka mensim atrai jong ka jing it ko kenrat ka mensim ke jong ka jing sporet ko kenrat jisu bakin nang ya ka ban pendam yaladi hame ko kenrat ban wat atrai ya ka jing start ka bawan name atrai bar bagi la ban ya lam yang iu pat lang jong ka balang haka lenti baraka mon ke jong me atrai ngi duai ru ban ngi kerpat ya me bamandaring khatlam bat ka jong ka balang jong me o atrai bakirim pe yeng kristan ki badan hapo hala ka jong ka balang ko kenrat ngi duai atrai naga benta ki to ko kenrat jisu ki bom la banya dan ring khatlam bat ngi akum kan ka por banya syakri lang ya ka kerteng ka jong me let si atrai ki don hapeng jong ka jing pang shitom akli don ha ki jing thia ha ki yeng ki jong ki ne ha ki hospital ko kenrat ngi duai naga benta jong ki ko kenrat badis nei badalong ka mon ka jong me menis nei ka ban kner la ka ti ka blomong ka jong me men serput men serpat men weng atrai ki jing pang ya ki badon ha ki met ka jong ki bakiru kin yo mat pada ka jing pen khia ka jong me bar ki la banya don lang ko magni ki por ka banya ai ya ka jing shakri ka jongi ya ka kerteng
ke baim ke jome. Oh ngi duai ban ngi kerparu mendaring kat lama trai bagi kon ki jong ke balang ko kenrat ki bala jengai no name ko kenrat ki bang shu ban wat ke kerteng ke jome ki bang shu ban kiu sya ke yeng ke jome ki bang shu ban syakri yame ko kenrat ki bala syakan oi ko kenrat ki ei ke jing ngobha jong ke ni ka perthei ko kenrat ngi duai na ka benta jong ki ko kenrat ba menis ei ko kenrat ba men let atrai dulu jong men simu jome men pen kendu atrai ki ya ka pop ya ka hok ya ka jing bishar ko kenrat oi bakin ngau hun ko kenrat ban em ya ka jing em klem ma me ko kenrat andai bakin pai ba bakin IT no ya la ka jong ka jing em ka jong ki shame oi kam tam ka ni ki i ba ki por ko kenrat bangi iyo setan bu ya don bor ko kenrat ya ka ban pen klem wat i banget ki jome ya rap namar kata ka por bagin siu spa atrai la ka jong ka por bagin wile ka isu ba dak la ka jong ka jing em ko kenrat andai bagin pai no shame ba bagin IT ya la ka jong ka jing em shame ba bagin syakri ya ka kerteng ka jome wa try ngi duai man kerpat wa try ba man dan ringkat wa try ba ki kam ki ba bun jong ka balang ko kenrat ya ki project ki ba per try ya ka ba me minis nei ya ka ba men keren ko kenrat ha ki khot jong ka balang a try begin don ya ka men sim a try ka ba klut ko kenrat ya ka ba no sya ka kam ka jome khnang ya ka ban la ban pen telun ya ka ni ka kam ka jome sya khmat ko kenrat ya ka ban ra ru ya ka lama ka gospel ka jome sya jrong bat kam sya jrong ko kenrat atrai ngi duai bangi kerparu ya sisi ni memendaring kat lambat ngi kat bangi dang ya seng ni ka por ko kenrat Jesu ya rap atrai bangi la ban pentli no ya ki jong ki jingmut ki jong ko kenrat bal bangin pli la ka jong ka donut ba nai atrai baga tin ka jong me ko kenrat bangin sios ko tatang ka ko por ko kenrat kan yo jaka ya ka ban trei po ki donut ki jongi ya ka ban tau thmai yang ko kenrat khnang bangin na mi no na ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong me ngin mi ki breu ki balaya mat ya ka jing thmai ko ngimi ki breu ki beo mat ka bor ka jong me bang bingi la atrai ya ka ban le persya ya ki bor bat ki buit thap ki jong baman aka jingim ka jongi ka baman la ka ski sa si sin pat ngi duai ban kerpat ya me men dan ringkat ba ka jing syakri ka jong ni ka por naru ka bas dang bat hadu ka ba wai no warum ino yang i ko kenrat nei to ai ba ki baro bangin pendek kan long atrai ka ba pediang hun ne khmat ka khet ka jing snei ka jong me so ngo blai ki jing duai jing kerpat ki jong syakri berit tu jong me ta ka ba ma ik jing palat ke mesyam ke jing jongi me pan ke nek teng Jesus utrai but nong pet em jing mentau jing hadu halarta amen mentapat inyo em pendep ke kam jang ka balang Kini kelong ki jing penmana. Kejing sang thai kelong tang shuai kini kejing sang badi nong keren kini kejing sang long kong cordiality kaluki. Ha kejing sang hindi service hapen torum kra akapor sobuji inong keren ilong Mrs. Meba kentiu di Latam. Anam don jing sang jong senior CECT hang dia ham yang mani la sibet namar bakadon kejing namar bagani ka CES lum siam kan leban bisir sa GCS na SCS konfling bari nong keren kani jing seng ilong mustal walam bok pungrup ke program lengkot kalong kumne berkepor kalong ha kepor arsteng inong tem nglik jing seng ilong mis sapi damon bha jarwa inong yalam ilong mustal ki pungrum bari inong yalam jarwa ilong besan bor pede Pulis dang berdua ilong ni mes pi ban penhun siem ngyok belum cing aingu nang tang yok cing ruai kerpang nak senior society ngyok nang keren master walam bok pengrup ngyok cing penpena nang cing kerku penwai na senior advisor ha English service ha ka akan dailan akapor sausteng inong keren ilong master iban lengdo Kejing sendong hakapon rubuji
ta ka jing long jing seng dong lum siap mi ngi ka jing seng ka long hai yang jong kong ti re shooting bali nong kren ka jing seng ni master shan roy leng do hak jing song lum siam preng ka jing seng ka long hai yang jong master abu ram el rap tham bali nong kren long reverend pi mau long ba ka jing long seng dong lum siap sem ngi ka jing belong jing seng ka long hai yang jong master jonathan thaba bali nong kren ilong temustan fm khasan tiu akamit balang kata kalong hakalai pauterik benai ba nyau arhajar rapsan hakapon yu buji ngenjot sengau ya ka subject ke boong ka parsi sepang ke briso ya ka bala pensong nong rem ka gospel markos kelong ka bakat ar kedkhat na du beningkong hadu bakat wei ya ka bala pihak na ka tim ke jinghi kai ujisu ha ki parsi kinoi simbenta kilong kumne polis dang berduai dengan Mrs. Canary Nombri bali nong kran yang subjek ilong master at skar gungor ka bible study jong ka balang kan long han angne yang mana ka singi toding kumajulong hakapor hinyo buji ka jingi sang mit singi sajan kata kalong haka arteri gumlai bafra ar hajar rafsan hakapor hinyo buji yo nong polis dang berduai di Mrs. Badari Len Nongbet bali nong polis duai hadian ilong Mrs. Paidulin L nong lai inong yatuk hana ka singiu tribe wan kata kalong haka laiterik mulai bapra ar hajar rafsan ha por besibaje long reverend ki parian haka jingis song jongka JCS kata haka laiterik mulai bapra ar hajar rafsan ka por nyau steng men stem halang keding inong keren long temen besan W1 Swet buat hayang mani long reverend pi maulong kini ke waipat kelong kecing penmena ba kebalang kelapen baik ban pelong yo kenjiri jiruai bat kita kilong arteli kebanding kelong ka balapen baik daka silong rilom persteri arpat kelong balapen baik daka KJP senat semngi kebanding kelong balapen baik daka persteri kelong kata kelong hakalai poterik bunai ba mentau Julai kata nadu ka por spoboji menmet hadu kapon tu beci mestep kalong prakenta hang ne hing mani kimat jing duai kilong kumtu ki bala penbej hak program ke baar pan kenjiri jing duai ba alf sau kenta bala penbej da ke jepis sino semni kapor kalong nadu kapor sibaji mensengi hadu ke starik akwas arhajar arfusan kapor ka tadi kalong lifeway Julai nadu kapor si baji mensengi kata kalong lifeway tarik Julai hadu kapor si baji mensengi jong ka sitarik mulai akos ti la kapat iki para banget baro kitu ki ba patpoi kini program haki yang kisem ki jong pi la kapat ya pi bapis ban yai ap lambar ki sekretari jong ki sendong ki sapen poi sekretari jong isendang kisapan puai ki yang kisam japi hakini kisngi bersawan te juruk akarpat kam tam itu ki prabanget lise kitu badang su pedang rudukhat ki mempadon keteng hakani ka program kum juruk kitu ki ba lise badang naklet ban perin hakani ka program kum juruk kam tam itu ki prabanget ki badang suwan ra keteng temai pok ka balang sngabha ban sim kani ka benta ba pinwan ban ya simenta lang lu kencing duai kum ka balang ka lepen bej hakini ki por bat neki tarik belabu te la kapat kam tambe ki para banget baro to bahaban yawan nanti sekene ban simenta lu kencing duai yang ba yo i kini por ki belalek ba kalong ba duna beri hadu kata lagi para banget bon simenta lu kencing duai ti la kapat i para banget bes ke bahaban ya sim khia ye ne kam kum ka balang lepen bej api kenang ba kalong kencing kerku nama tajong pi iwei kini kewei pat kolong ke arpaismen ke bangi yok priang na ka John Robert Theological College ke arpaismen kolong kumne ke John Robert Theological College mokulat Shillong ka khot application ya ki bakwa ban puli ya kini ki kurs harum la ke benta kini ka snem ar hajar afsan hadu ka ar hajar afungriu ke baningkong ke dong diploma in Christian Studies kecinghi kai kalong ya kakus kaktin khasi kapol bat kakus kalong asnem kakardan je pulih kalong ki
kinong puli kide ben pendap ya Capri University lani ka kasupa seneng lani kibalap pas kelas 10 bat kibadan ru sansnem ka experience haki kambalang lani haki kam mission bat kiwai kide ru banlong kibaladap kat prasnem seneng kebaar kide ka Bachelor of Christian Studies BCS kejing hikai kene ka kurs kalong haktian pareng tin English bat kapor jong ka kurs kalong Southnem ka kedan yung puli kalong kinong puli kedai banlong kiba lapas ya ka graduate hakanu ka disiplin na kinu ki university bela itu kabalai kedai ka Master of Christian Studies MCS kejing hikai ya kene ka kurs kalong haktian English kapor jong kene ka kurs kalong Arsnem kekerdan jeng pulih kelong kinong pulih kidai banlong kiblapas yang ke BCS kata kelong Bachelor of Christian Studies lani ke BD kini kidai ki kurs kidai ki non residential course ya kini ki application la banyo na ka office jong ke John Robert Theological College hakis ngilong tray lalu banyo ya ki application form na i in charge Theological Education Department Ted KJP Sinod Semi Maukal Shillong. Ketarik ban penpoi kadu ini ke aplikasi kelong hal ani syua ke arpu tarik mulai Oktober akhir pesan badia ke jengte bekamnya pila ban yo na ini i Reverend Dr. H Hayong minta bad i Reverend Dr. BL Nombri principal kini kelong jeng pemna bad inong keren ngambil balang in long no i Reverend P. Maulong. Bentang njok nak banlum kijing aingu, bat hadin melayok banlum kijing aingu, ngkerpat i tembesan SW Tam, sebab berkentang ni kijing aingu.
동인여 도에 kokpa jungi bhabeneng I aingu emi atrai bomela penla yangi kemu pailang ujung me katni bangin yesenglang bangin mani yemi bangin syakri yemi kani ke yeng ke bakantang ke jome trai me penyo yangi na kawai katayo sikawai kalat bangin yo ban mani yemi hoit baling bakataru ginyo ya ke jingpen thamai ke jome ya ke mensiam jungi ya ke jingmen jemberkhan ya ke donut ke jungi kenrat ki brio ki badan kam yemi ngilong ki beduk ki liang barok kenrat ndre me ai ke spa mensim jome kemamela ai kerhai mela ai keluit how try jungi Jesus Christ baragani ka por kenrat iwanra ikini ki balong sibenta ni ki jingker khu ki jome ke jingim jungi banagi kam ki bamela ai ngi begin tri but ki weipat ki benta jung ke jingim jungi sibenta ni kita kenrat ni wanra khmat ke khat ke jing snei ke jome try naga benta ke jing penan kam ki kam jung ke balang try tukur khu ki ne begin long try ki basai so ker khu bahang ta bala penan kam ki kin long sisa try ke jing pen roi sisu ke kam jome ke ba me lap sedang kat bukum ke jing temu ke jome ba me pen try lomba ke balang ke jome hani try to isner ban ker khu ngi we pi we banginang yo try ke bor ban syakri yemi hoi de kijing ai jungi kumjuru try de kijingem jungi namar me don ke benta yangi ha ke balang ha ke imlang ke salang kumju try ha ki ying ki sam jungi banginang la try ban penroi ya kijing itu yo try jisu pada try to de kerku sesien kerpat yemi nam tau syakri jome uban sami ke ketien ke jome ha ni ke por peneng jungi pendap you try de kejing lamu mensim jome baka ke bon sekran try kan long sisa kejing tei kan long kejing ba mensim kepada biang na mentajungi I we kan ran namar ngi don kam men yo sngo ke ketien jome try ni pani gini keteng Jesus Christ amen. Mendapat ilapoi sikawai pat ke benta jong ke jing syakri ke jongi agni ke por bakata kalong ke bangin yo sngono ya ka kubor lembang ni ketien ke bakhuit ke jong play ne shua bangin yo snoi ke kubor ngi sim benta da ke bisno hak be roi lai ke jing roi ke ba sispa lai pesan na ke batmai sispa lai pulai na ba khamrem sispa lai pesan na ke batmai sispa lai pulai na khamrem atu kren ba jemno jisu ki ketien jong me long umso Kibala penmi kajing sok, kabadap da jor baro, kajing sawa kajing pelong, kijing penshoy do bat pop, hajing sawa ngob ha jong me, kin jem jai kin do khop, jing roi ka spa lai pesan, spa lai pulai na kamrem. Atu kren ba jem no Jisu kik tin jong me long so ki ba la ben mi ka jing so ka ba da jor ba Gajing sawa, gajing penlong, gijing pen shoy, do bat bo, hajing sawa, ngeu pajong me, gijing jai.
Jing Suk Bom Jukut Kan Mi. Hakabaning kong nga ay ngu yo blay. Ubala pala yang usyakri uberit ujongu. Mangala banyeng akan ikajaka kabakentang. Klem dadan kanu kajing penwit. Banyo yagaban shim yagan ikabenta. Banya selok banya puson yagajing shisha jong aktin kajongu. Ngala bat nganut banyeng kumni hakmat jong pi kadai kum ka kamba kabau blay ule hagajingim kajonga. Ban nga aingu ya kajing pelak kajong bat ya kabor bau ai nga manganyeng kumni. Ngamla klem ka penpau ya kajing sngongu bat sngo buramru ya ka program komiti jong kabalang kabala ibit ya ka ban bencet hanga ya hau ngau syakri berit jong ya ka benta ka bekentang ya ka ban sam ya ka kubor nagani ka ktin ka bakut ka bekentang ka jong tungin ya pai choble ka jing duai kumni pat oblay sesisien ngai ngu yame ku kunrat nakamta kan kapor ya ka ban ai ngi mangila ya ka ban yo ya ka ban syashkor ya ka ktin ka jome tudan ringkat lembol ujong syakri ulang ubriu ubadap na kapop sudah ku kunrat ubriu ubatlat Andrea kan kapor ngadua yang kerpat yame ya ka ban men pensle ban men kubor yu lau jong men sim buku yu jame Badoai bagai kei kaban mi nak sentur ke jong kanam de nak jing start breu Andrea kan long bai kabawan nak ket ke jing snei ke jong me babakan yo ya kaban trei ya trai agi men sim ki ba kodor ke jong me bangin yo atrai ka bor ka batmai abangin mi nak ni ka ying ka bakentang ke jong me sngo drai jing pat ke jong au nong pop ri panding Jesus Christ amen. Kei kabangim dei ban it Kei kabangim dei ban it lani what not to love kadai kapang he kabang akwa bangin ya pusan lang hagani kapor ngapen chong nong rem yagani kajing kren kajonga naka shiti kabaningkong kajong Yohanes kalenong kabaar kadakot kabakhatsan hadu khatnyo kikintin kibaong kumni piwat it ya kaperthei lemni ya kita ki ei ru kibahakata kaperthei Lada unu ru it kaperthei kata kajing it ukpa kamdan shu hau nababaro kabaha kata kaperthei kajing kwa brai jong kado bat kajing kwa brai jong kikmat bat kajing sorong thala syapang kajing yem kamlong na ukpa henrei na kata kaperthei kalong bat kata kaperthei kanya jano bat kata kajing kwa brai jong ka Henry uta ubale ya kamon ublay unyai sa bom jukut. Kajudan kapor mga sitkili yay kun ibadang rit ijonga. Janu fi it kun. Iru iset jubab bar iong nga it yay may ya fi papa bar yay kongkong. Larangan bu ya kani kaju kajingkli yang ikibadan hakani kapor. Ngangit nginyo ya kijubab kibaper. Don kiban ong ngai yajong may baripa. Don kiban ong ngai yalaw jong lok ni kajong kalok. Kikmi kikpa kinong kiit yala kijong kikun kikti. Oh kisamla kinong ngiit yala kijong kisamla lilaw jong samla. Don pat kiban ong ngiit ban ruai ni banyale kai sports. Don kiban ong ngiit yakaban travel ni ban le jingo kai perthei bat kumta ter kandon bet ke ka ba ubriu ni ka briu ki it bat kis ngutenat ngengit ngielum lang kat ni hapo kan ka ying ka bakentang ka jong u ban syakri ya u kadai namar bangi it yo blai kani ka jing it jongi kani ka jing jiet ka jongi ban it yaki ki kala balong haki arkom
Kata teng-teng ngijit ban it ya kababha, bat teng-teng pan ngijit ban it ya kabamdai. Kani ka shiti ka baning kong ka jong Yohanes, kani ka lenong ka baar ka dekot ka bakatsan. Kam keren chapang yanu bangi it. Rai ka keren chapang yanu bangim dei ban it. Lani what not to love. Hakani ka shiti ngini i wa Yohanes utho yaka shaki balangit am shaki bamngit. Ngin skul tu yakni lamba ka dikot ka basyakmat nado ka dekot ka bakat ar bat ka bakat lai. Balong nadu ka meningkong. Nato hapi ko kisamla, naba fila job no tiaw, yau ta ubasniu. Tekong ki kun ki bala sius pa ki jong blay, nadu wangila pediang, yau blay haka jengim ke jongi. Ublay ula besu, ya ka mensim ju ka jeng it hapo jongi. Re ka ju ka por pat, ki don ki ki bau blay umaham yang i. Ngakwa bangin ya puson lang ban ya pet ike ka baka ketin ublay kamaham yang i bangim day ban i. Habang ipet akan dikot ka bakatsan ngi i hang tu bau blay ukum yang i bangim day ban i ya kan dikapertay. Uang piwat i ya kapertay. Do not love the world. Kamot ayu kan ni ka kentin pertay. Ika Bible ka pendankam ya kan kentin pertay haki jinggut ki baper. Bara ka way ka benta bala pendan kam ya kini ke kentin ka kit ya la ka jong ka jingmut. Ka Bible ka pendan kam ya kini ke kentin perthai ban mut ya kini ka physical world kini ka perthai ka bangila ban kata bat bangin yu i bat bangi im bat ngisa. Kini ka day kata ka material universe ka kentup ya kini ki met beneng kini ka planet earth ka bangisa. Ki duriau ki sun beneng bat baro ki jing pelong ki bangi i ki bau blay u pelong ngin syam ya ka jingmut jong ka kentian pertai haka kitab Genesis ka beningkong ka dikot ka beningkong gong haka ba meningkong u blay ula thau ya ka beneng bat ya ka pertai bat ya ka kendo haba u Yohanes uong wat it ya ka pertai thau ya ka physical world kani ka pertai ka ba ngi kedo hang ya ka pentikna bat ka pensisya yo blay kumu nong tau bat utau creator kani ka pertai ka physical world kalong ka babha bat ka pen pauru ya ka burang ka bakrau ka jong blay kum ki banget ngidai ban sumar bahaya ka bat ngimdai ban penjot ni ban penjabo ya ka ngijuyok ngawru ya ki jingkren ki beidai bat kani ka pang lemba ka jing ka kerpang kamtam hagis ngi ke bekerpang habakum ke senat kalabu bangingi bangin rakhi yang kata ke environment Sunday kawai pat ke jingmut jong kani ke kentian perthai lani ke world ka thau ya ki briu ki be im hagani ke perthai ya ki bangi ong ha ke ketian pareng ki humanity Yohanes lai khat riu ko ong nabau bleu la it kata-kata ya ke perthai ka baulai tino yau kun bala kamar we bau ewe ru ubanget hau unom jatcho Henry unyo ya ka jing im ka babam jikot. Hang ni ngi i bakani ka kentian perthai kam thau ya kani ka physical world ka bangi kran mene. Rai kamut ya ki jat ben riu ki be im ki be sa hang ni asla perthai. Hang ni ngi i ya ka jing it ba ka ju blay ba ya ka jing sius ba ka ju ya kani ka perthai ka bamut yang i ki beriu. Da ka bawla ai ti yo khun ba marwe jong u Jesus Christ bon syayap halor ka ding pna. Ban sius pa bat pen im yang i ki beriu na ki pop. Kawai pat ka jingmut jang ka kentian perthai kadai ka bangi ong kani ka world system lani ka kompenya ya ki ki bahak kani ka perthai. Kum ka nuksa ngisi yo snow bagi ong ya ka world of sports, ka world of finance, lani ka world of entertainment. Kani ka jat perthai ka kedau ya ka kompenya ya kini ki badan hang ni ka perthai ka kedau ya ki culture ya ki morals ya ki rukom money blay ha ki rukom baper ki belong persyak ya blay ya kani ka kentian perthai layo na ka kentian Greek cosmos bat ka thau ya ka rukom im ni ka culture ka bakentat no ya blay ka thau ru ya ka rukom perkhat ka bapundan buram ya la dia
Kirukom im kibabe ya ki jing ngobha bat ya ka jing im kabadap tang da ka jing sarong. Dia kan dia ka perteken bau bulai wong ingi bangim dei ban it. Ke ka badon ha kan dia ka pertei ka ba pelong pat yo bulai ban maham yangi ki banget bangim dei ban it ya ka. Ublay uong yangi bangim dei ban it yani ka perthei namar baya kan ka perthei kadan yos imu besensyar ya ka baru taus imu besensyar ya kan ka perthei udai syaitan yones kat ar lai puwe menta kalong ka jingram jong kan ka perthei menta an shop no shabar ya us im jong kan ka perthei ka bible ka ong bangim la ban syakri ar kenran larangi ong bangi it jublay ngimla ti ban it ya kaperthei ni ki ki bahakan ni kaperthei Matias nriu apusau amdan ubala ban syakri arngut ki kenran naba ni si ya we bat un it ya we lani un bat ya we bat un lendret no ya we tang bakani kaperthei kedon ya lau jongus im ndrei kedon ru ya kar kom perkhat ni ka philosophy ke jongka ker kom perkhat ka bolong butu bat gaba penat iki briu ki belui-lui da ka jing start ka jongka ning kong koren lai khat khandai namar kata ka jing start jong ni ka perthei kalong ka jing ibit hau ble namar la tho u kem ki bestad ha ka buit sianti jong ki hi kene ka perthei ka don ka jing start andre ka jing start ka jongka kalong bale ki besniu ki bolong persya ya ka mon ka jong ble kene ka perthei nalor ba ka don yus im jongka nalor ba ka don ka philosophy ka jongka ka don ru ya ka jingtmu ka jongka bat ka jingtmu ka beningkong kalong ban penjengai yangi nau ble da ka baterwai yangi yagi ki jing ngobha ki bolong persya ya ka ka mon ka jong ble parbanget idei ban ngothu bau syaitan udei utau nongtu utau porvat ubadei unong pen sniudur yagi ki babha ki ba oblei utmu na ka benta ka jing im jongi daki ki besniu udei unong pen but yagi ka ba oblei ule ka khdin ublei ka kren chapang lai ha oi blei ublei ukpa ublei khun bat ublei mensim bakut ka holy trinity ka bangyong Usoitan ru pertu bot bat udon la ka jong ka trinity bam khut ka jong ka wo kun thup yela de yo kris lam ler bat ikinong te thu lupa balam ler ka shithi ka ar chinong koren kalonong khat we ka khat ka ba sao khat sao ko kum ni ngin lingo le kata namar usoitan hi upun srim yela de yo angel ka jing shai ublei ula thau yang ki briu bagin don yak ni ka met ka body yak ka soul but ka spirit Genesis kabar banyo kong baru try wo blay ulat how yo briu naka domet ka khando ka bamut nika body ka met bat ulat persat hakit liu kmut jong u ya ka jing persat ka jingim ka soul bat uta ubriu ulalong ka mensim ka ba im madu don ya ka spirit ka jing tmu ka jong u blay ya ki met jong i ka long ba ka day ka nika ying shong ka jong u mensim ka bukhut ngila ban shem kata ningkong koren riu ka kanda do arpho ka jing tmu ka jong u blay ya nika jingim le nika soul ka jong i ka long bangin i yo blay Matias arpuar lai punyo ko ong love the Lord your God with all your heart with all your soul and with all your mind Bat ka khatdo ka jing thau ka jing thmu ka jong blay nakabenta ka nika mensim la nika spirit ka jongi kalong bangin syakri u bangin wat ka jing slok bat u yones saw arpu saw u blay ulong mensim tika day ki ba mani u ban mani ha ka mensim bat ha ka ba shisha Ringin lap baya kata ya ka ka ba u blay u thmu nakabenta ka jing bha ka jongi ngin yo ipat ba syaitan upen sniudur ya kita daki ki rukom ki ban pen sniu yangi ublay umana yangi bangim day ban I ya kani ka perthai namar ka don lai teli ki characters lani kita ki jinglong jong kani ka perthai ki bangin shem ha kani ka khat ka bakhan reu ki ba syaitan upendan kam borba ban penchoy yangi bangin baklano na kani ka jingtmu ka ba ublay udon na ka benta kani ka met ka jongi na ka benta kani ka jingim ka soul ka jongi bat na ka benta kani ka spirit ka jongi para bangit ngakwa bangin ya petlang ya kini ki lai teli ki jinglong ki badan kani ka perthai ki bolong persya ya ka jingtmu ka jong ublay ka bening kong kani ka jingkwa brai jong ka do and the lust of the flesh
Ngiem ha ka perthei ka baong yangi my body, my choice. Kamet ka jonga, ka jingjiet ka jonga. Nrika ktin ublay ka hikay da kumway. Kong God's body, God's purpose. Kamet jongi ka day ka jong blay, but nakabenta ka jing tmu ka jong u. Tinamar kata kani kamet jongi kam day tang ka do bat kis ing. Nrika long ka bakentang. Ublay ulat haw ya ka, bat ulat persat bensim ru. Di namar kata kalong ka bakentang, bat ka ying shong ka jong bensim u bakut, ning kong koren lai kan riu. Fifim tip ba filong ka ying shong ublay, bat bata ka bensim ublay, bat ba mun sim ublay, ushong sa hapo jong pi. Kamet jong hi kalong ban pindan buram yo ublay. Filipi ning kong arpo, kumbah lakaski mentaru en pen krau yu Chris. Hakamet jonga. Para bangit hang ningi i ya ka jing tmu ka jong ublay nagabenta ka met ka jongi bat kata kalong bangi dai ban pendan burom yo ublay lemba ka met ka jongi ya ka ba ulas sius pa. Usoitan pat ubalong unong pen sniudur usyukor yangi kamtam yangi ki samla ba wat iki balas sanru ban penchoy yangi Bangin pindan kam yaki ki met jongi, ban le yaki kam ki belong persya, yaka jing temu ke jong ublay. Ki rukom ki baki beriu ki pindan kam, yaka nika met ke jong ki, ban le yaki belong persya, yaka mon ke jong ublay, kala ban long lemba ke jing le, auria kanika humus, kanika sexual immorality. Kejing le auria kamut kinugunu ki kam chongka baki breu ki le shabar uput jong ka jing shong kuram ka bakentang hakmat ka jong ublay. Kala balong ka ni ka jing kwa brai ka lust. Kani ka jing ijli ka fornication ka bamut ka jing chongka shwa ka jing shong kuram. Ka jing klim lani ka adultery. Ka jing shongka shinrang para shinrang bat kentei para kentei ka homosexuality. Kani lani ka jing pet ni ka jing snotanat yaki ki bangkut bangi i lemba ki media la kalong lemba ki computer lani kino ki media kami ki ong pornography bat ki wei pat ki pop wa brai jong kani ka do usoitan ha kani ki por upudan kam de ki lat ki babun rukam ya ka ban kring de ban penchoy yangi bagin hap kani ka pop jong kani jing kwa brai jong kani ka do ke internet lemba kini pornographic sites ki social media hagni ki por ngin lap bagi samla ki pensyong dor ila dia dakat nungut kita ki followers ni kita ki likes bangi yo hapo ki Instagram lani haki Facebook wat la kalong bangin post ya ki dur ki balawan tahat ya ka akor ya ka burom ya ka long renyeng lagi le kita tang banyo ya kita ki likes ya ki followers ngingek ya ki jing syukur ki jong soitan baka jing syong dor jong ka jing im jongi kadai ladang iyo ya ka jing yaro ne ka jing pediang jong ki beriu ka bak pelong pat yangi bangin le ya ki ki ba pen ngobai ki beriu om yau blai kasam shi spotlight kandai ka kat sa ko ong ngan ai ngu yami na balait la thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jong me bat ka men sim jonga ka tip hai ya kata Sakaway de haba ngilong idol ningi shong klem kam but ngi neglect ningi ken sting ban le yaki kam ke bangi day ban le kalong kalat ke bangi pliu syaitan baun bun shoyangi bangi le yaki ni ka pop jong ka jingkwa brai jong ka ni ka do bun sin ha ka jaka bangi le yaki kam ki ban te yaki jing im ka jongi Rei ke julong man ka bagi jupulut por than yaki por ke jongi haka bangi pet dan ngi scroll ki mobile ki jongi bat min pet yaki content ki badan hapo jongka bat bunsin lemba jong kata bangi pelut than yaki por jongi ngi jusha ki yalam yaki jing penchoy bangi le yaki besniu ki bilang persya yakamon ke jong blai abangi pet yaka nuksa jong debet ru hak jaka bu ulet jaka thma ku muslim Laong bu yat kai penban hap halorieng badai hang taken bu si i ya ka bet shaba ka ba pelong pat ye u bu un le pop ning kong koren riu khat pra ko ong tu phet yap no phi na kata ka jing le auria ka pop baro ya ka ba u briu u le ka long shabar ya ka met rei tau bale auria u le pop ya kata ka met jong u hi
Nalor ka jing le auria ngin lap ru baki briu ki pen mensaw yeladi lani ka met da ka jing di ki ba pen buat lani ki substance abuse ngi i bahaki ki sngi u syaitan u penchoy ki samla bat ki rang baru bakin penjot yelaki met da ki jing di ki ba pen buat kum ka kiat bat ki drugs o ka jingla ka jela jongi ka bangi ong bat bangi tip ka kum ka ta Christian state Andai habangi pet haki kot kubor ki ong bak excise department jangan ke sarkar kayo lum khajana kumba sanspa klur naga benta unus nam arpo arpusau arpusan hatu puhun ki bedi yakan ka kiat ni ki bakirni yang ni drugs ki dei ni em kita ki ba ong bat ki bakam yaladi bangilong ki kristan kat no ki long yeng ki pat ki pra bat buk pa jong ka yeng ungop hakadi ka bam kat no ki kemi ki pa ki ngosi bat pat ka do no namar ba ki khun ki ngop bat ki kirni ha ki jingdi drugs ka bible ko ong bo syaitan uwan bantu utu no ya ka kot ka khya jongi bat ya ka shong suk shong san bat ya ka jingkmen ha ki long ying long sem jongi yone si po unong tu ongwan ndrei tang ba un tu yo tu ba un yo penyap bat ba un penjot de Ublay ukwa yangi bangin long ki balat luit amday bangin sa sensyar da kini ki chemicals na kini ki jingkwa brai jong kini ka do ningkong koren riu kat ar ki baro ki long ki bade yanga andre nganom sya ban pelong merau yanga hapo ki ru paranget buhun sin ubreo habu long thli ha ka jingim upersyang ban pet na kata ka jinglong thli da ka bo persyang ban lat na kata ka jinglong thli upoi se ka jingdi ki ban penbuat usgo ba da ka bo le kumta un klet kita ki jing bat kata ka jinglong thli ki breu ki persyang ban pet na kata ka jinglong thli da ka ba di buat da ka kis go ba da ka ba le kumta ki lat na kata ka jinglong thli ba na kata ka jing ka ba ki man dari parablok ublay khot yangi begin pet naka jinglong thli naka jing di penbuan dari khot yangi bengin im ya ka jing im ka badap begin yo ya kata tang dara kami pediang yo jisu badi men si makut ujong ublay haka jing im ka jongi Ephesus san kapra bawat long fi ki babuat takawan haka badan ka jing kiwin andrei to long fi ki badap dau men si makut Ngidei ban kenmau bagi jing di penbuat baro kidei tang ki jing syukur ki jong syaitan bau kular ban ai jing suk bat ban pelat ingi na ki jing andai para banget dei tang ujisu ubala ban ai bat ubat terwa hangi ya ki jing lat lut ka basisha para banget u syaitan tu persang da ki babun rukom ban pensyoy ingi da ki jing kwa brai jong kado ngi iru ba open shoyo jisu hari klau da ka jingkwa jong ka do Matias sa we iru khat we uang tu hukum ye ki mau ban long kpu henrei jisu uang bam tang dau kpu bo oi mu breu henrei de ki tien baro ki bemi na ka sentur ka jong blai hang ni u jisu open i yangi de ei bangila ban job ye ki jing pen shoy ba de ki jingkwa brai jong ka do u jisu open dan kam da ka tien ka jong blai Uklam job da kanyan ni da ki arguments ki jong uyaw syaitan. Uklam job da ka bor haladi lani da ka willpower pan job ikita ki jing penchoy ki jong syaitan. Enrei u job da ka ktin ki jong ublay. Para banget abangi penbelian ban besar ladi da ka ktin ki jong ublay ka pelong ingi bangin stange ban besar yani ka do da ki jing kwa bas niu jong ka. Kesidish kinong room kalai kat sa ko ang nrai tu kopi yo Chris Jesu Chris mo try bawat sumar sukher lupa ya ka jong ka do khnang ya ka ben pen brai ya ki jing kwa baman jong ka para samla ladangi kwa ban job ya ki jing kwa brai ka do ngi dei ban yaru na ki jaka ni ban pet ki ki ban pen ki ya ki jing mot ki jong i ban pelong yangi ban pen choy yangi ya ka ban le ki pop ngi dei ban kiar hordang na kum kita ki jaka ban na kita ki jing le ban job ya ki jing kwa brai jong ka do kam dei te ka jing le ka batang sisien ka lakut no Reka day ka thama ka bangi hapan yele man la kasgi. Reka long ka thama ka bangi la ban job limba ka bor ka jong mensi makoi limba ka jing puli ya ka ktin ka jong u bat da bangi pen thamai ya ki jing mut ya ki jing perkat ki jong i. Par banget
Kejinglong kebedan hakani ke perthai kebalong persyak ya kemanu blay nalo kani ke jingkwa brai jong kedeo kebar phat kadi ke jingkwa brai jong kikmat lani ke lust of the eyes kejudan ke jingong out of sight out of mind ke ai ke bangim yu issue ngiklet no ya kita ki ai Andai ke jing shisha kalong ba si sin bangi i ki ai lembak ni kikmat ki jongi kita ki let bet shadow ki do nut ki jongi Ublay usna bagi mat jengi kin pet bat kini i ya ke buram ke jong ublay ban puli ya ke ketin ke jong u bat ban yarap bat ban kersyan ya kita ki badan kam ya ke jirap ke jongi Arai usaitan unong pen sniudur unong syukur ukwa ya ke ban pen sniudur ya ke ai ke ublay ulasna ke jing khut Pi ke jing tmu jong ublay ya ki kmat ke jongi kelong bangin yo i ya ke buram ke jong u sam khat khandai we ki beneng ki pen bena ya ke buram ke jong ublay u ai hangi ya ki kmat bengila ban admire ya ke jing itnat ya ke jing sna bat ya ke jing pelang jong u bat bengin waru ya ke jing don ringkat ke jong u Ublay u ai hangi ya ki kmat bengila ban pule ya ke ketin ke jong u bat bengin penyap her ya ke babha na ke basniu Sam sispak kandai sispak san ke ketin jong me kalong ka syarak ki kejat jonga bat ke jingshai ha kalinti jonga kikmat ki dei ki atiar ki baken jaman sim bala ban puli bat ban puson ya kan ka ketin ka kenak ka ketin ublay kenang ik bangila ban ya ha ka jing shisha ka ketin ke jongu om ban ja linti ha ka jing syukur ki jong baman Cucu ublay uai ki mat ki jongi bangin don ya ki jingis ki way ki ba mat ya ki jing jinjar bat ya ki jing Matias kendai lai penreu bat habau Jisu ulai ki pat ba ulas ngosen namar jongki naba ki long ki belas sakma bat ki belas sapretno kum ki lang brot ki bam don yunong syarai ki mat jongi ki dei ban yo ya ki tu ki badan ha ki jing bat am bangin lendet no ti ki Ublay ukwa bon pendan kam ni kikmat jengi bagin yad hakahok sam sispa iwe lai ngan ambu ai ke bathala hakmat kikmat jenga Ublay ukwa bangin pendan kam ni kikmat jengi ban yada ya kini ke doknut ke jongi naga besniu amban besar ya kini ke doknut jongi daki jei ke berlong ke jing pensoy Usaitan unong pensniudur ya ke jing temu ke jongi blay Tak kamu pencoy yangi bangin pendan kami kini kikmat jengi ban le pop. Ngakua benye kami kendiat kiai kita ke jingkwa brai jong kikmat bagi syam hari gisngi. Kebening kong kadi ke jing terang ban yo ya ke spa jong ni ke pertai lani the desire for possessions. Ke pertai ke terua yangi lembai kini kikmat jengi bangin be ki mar jong ni ke pertai bat kata bangin long materialistic. Tekot kebakatsan kong lada unu it ke pertai kata ke jing it ke jong kpa kamdan syu hangi bun sin ke jing kwa ya ke spa jong ke pertai la kalong ya ke pisah ne ki mar ki mata ka jutu no ya ke jaka ke badai hok ke jong ublay ya ke bon chong ha ke khet ke do nut ke jongi Barabanget usaitan hagi ni sngi upelong yang iki breu ban bun kam ban be ban kamai spa hadu bangim dan porshu ika ban syakri yo blay bun ngim poishu sika ying ka pakentang ke jong u bangin yo ika ban syakri yo bun sin ngiklet ru ban ngim dan poru ban duai kejing be ban kamai spa kelalong ka pakongsan bat ka ban ningkong lani ka priority ha ka jingim ke jong iki breu bamenta Ke social media, ke advertisement, bat ke jing yang jor, bat ke jing don, jing em, jing kuway, ke pelong yang i bangin yai be ya ki klam don kanu ke jing hun. Kene ke jing terang ban yo lut ya ki ke bangi kwa, kade ke jing kwa berai jong ki keman. Hakapa ke donut ke jongi, ke terang ban yo kat ke bah ngiyo i, lakalong bangi don kam ningim don kam ruti ya ki. Ni ngila kot bor ni em. Ni hatu ublay ukwa ingi bangin yo ya kita. Kini ki jing kwa ki sedang ni ki barat. Le se ngi sipet teng ki pet itanat o typhoon iba itanat. Ani banganda yo da katay ka kali. O katay ka yeng ka ba itanat ba. Ngim sko thupat bana ita i jing kwa barit
iwan ra ya ka jing bam hun ka pelong yang i bangin New Jor bat ki wei bat ka sepelong yang i bangin compromise da ka bangi im bat le da ki lenti ki bam hok banyo ya ki Kitab Joshua nyo arpo du arpwe hangningi i ba ublay ulamanay kinong Israel bakim day banchim ay na Babylon nreu achan uya i ya kita kispa jong ka Babylon ula ikwa yaki bat ula buri yaki bat namar kani ka jingle jong u kabalong persya ya ka hukum ublay kalawan ra ya ka jing sya job bat ya ka jingyap Buhun sin ki kmat ki pelong yangi baka dokno jongi kale ki pop ki bari kapa penduk pat yangi ya ki jingkerku ki jong ublay nalor ka jing kwa ya ka spa ka jing kwa brai jong ki kmat ka pelong ru yangi ban bishni ne ban ya nujor yaladi bat ya ki wei to envy and to compare ka jing bishni ka dei ka jing pi hun ne ka jing kwa ya ki ka ba ki wei ki don ka jing job ne ka jing kiu ka jong ki ya ka jing don jing em jong ki wei bat kum ta ter Kitab Genesis lai hadu pra hakini ki dikot ngini i ya ka jing bishni ka jong kan yu abel ka ba pelong yu kan ban penyap ilo jong para u abel lo ra ya ka jing knya ka jong u hakmat ublay ban ublay lo pediang ya kita ki jing knya ka jong abel henre ka jing knya jong u kan pat ublay pediang ukan ula dom yelo para bat ula penyap ya u haka jaka bukan un penbet yala ka jong ka donud unu jor man yala de bat yo abel bun sin ka jing bishni ka wanra ya ka jing dom bat ka pelong ya ka jing dom ban penpoi syadu ka jing penyap ru kita ni kong Samuel ni tong kalunong ka kan rio du kandai hang tur ka ong ba usol ula penyap iki hajar tiu dubit ya ki pau hajar usol ula bitar lep tiu usol lakmi sian yo debit nado kata kasgi artet us im sol unujor ya ka jingla ka jong u bat ya ka jingla ka jong debit bat namar ba ula khambun u debit ka pelong ya u ba un bishni yo debit uwat ban penyap yo debit bon sin haka jaka ba un kemen na ka benta ka jingkiu bat ya ka jingla ka jong debit hang ningi i ba ka jing nujor usol ka pendu ya u ya ka jingsuk ya ka purpose ka ba udan bat ya ka jinglong sim jong u para bangin ka jing bishni bat ka nung ka jing nujor kalong ka bama namar bangim yo i ladi daki ki ba ublay u yo i yangi rengi thau ladi daka jingkiu jong ki wei Bun sin ngi wanra ka wanra ya ka jing ya pat ya pra ka jing dei bat ka pelong yangi bangin am don ya ka jing hun bat ka pelong yangi bangin le ya ki bukis new bat hadu ka poi ka puhut bangila ban pen mensau ya ki weiru abangi pihun ya ka jing kerku ka jong ublay ya ki wei ka long ko bangi ong yo ublay ka ka ba ma yangi kambiang satya kita proverb khat sao lai pok ong ka do no ka bakhya ka long ka jing im ya ka do henre ka jing bishni ka pen put ya kisien parwanget ngin lapo syaitan upen chayo jisu dagan ka jing kwa brai jong kikmat Matias sao pradu kandai u syaitan ulai lampat ya u sha ulum bajrong bat ula pen i ha u ya ka hima ka perthai baro bat ula ong kitei ki baro an sa ai hame lada mendem ban mani yanga Ujisu shim ngop de ki bo i de ki kmat nrei upen scam ya ka do no ju da ka jing mani ka jong u blay bat u kentat ya ki jing itnat jong ki kmat Kitab Deuteronomy nrio khalai to men septing yo try bo blay jong me bat tu syakri ya u para banget ban job ya ki jing kwa brai jong ki kmat ngidi ban long ki briu ki bo hun ki bo long content haki ki bang yo Hebrew khalai san tulong ki balat na kaba eats by da kaba snohun bat ki ka ba fidon kajing hun kamwan da kaba ngiyo shibun para bangin rengi hun da kaba ngi shanya how blay ban pendap ya ki jingdon kam ki jongi ka ba malangski ngidai ban ai ngu yu blay malangski na kaba ta ki ya kaba u ai hangi chuchu para bangin ngin job ya ki jing kwa brai jong ki kmat tang ladangi pet iki kemat jengi syaki ki ba bom jukut
Matias nriu kat kendai puai kong what can show ki spa yaladi haka kendo haka babam ka kenyang bat kasarang bat syakaba ki nong tu ki penpei ki tu ru nrei fin can show ki spa yaladi habneng haka ba kambam lemni ka kenyang lemni ka sarang bat ki nong tu kim penpei lemni kim tu tu nginya be syaka jinglong riu play am syaka belum spa ki belong tang sipor para banget ki jinglong ki badan hakani ka perthai ka belong persya ya kamon ka jong play kalong ka jingkwa brai jong ka do manalor ka jingkwa brai jong ka khamat ka balai bat ka bakhat du pat ka dei ka jing sarong thala syapang ka jingem tani ka pride of life haka kitab jong ki proverb ka lenong ka bakhat riu ka dukat ka bakhat para ka ong ka jing sarong ka ilam sya ka jingjot bat ka jing ngomeng sya ka jing klono Kaway na kipop kabaw soitan utray borba haki briu menta haki ni kipor nganget kadai kani kajing sarong. Katray silon sar haki briu kibabuhon nado kibadan kerdan kibanang kibastat kibarius pa bat ting ting ru kayo jaka wat haki syakri kibakit bat kibaba yakakam kajong ublay. Kay kab isir kay bat kani kajing long jong kajing sarong kalong bakatray buri ha ubriu. Namar teng-teng ki briu ki badon ya kani ka jinglong ru yaladi ki miu I baka mensim jong ka jing sarong ka don hapo jong ki loong ladon ka wei kanong hikai Sunday school ka bala hikai ki khna syapang arngut ki briu ki bala kiu sya ka temple banduai uwei udai parsi dat uwei udai nongkrong uparsi uduai kumni ablei ngate ngamlong kum ki wei pat ki briu ki bom hok ki ba klim ki ba banbor ngasha jing it ban ngai ka wei na ki sipo unong krong pat uduai wang au blei tu is nei ngau nong pop dakaba uthap elaka kti halaka syadam hadin bakata kanoi kai Sunday school kala de batai yaki khana syapang kani ka parsi kala penkut daka sur ka basu sarong kada ong dan bok bangim long kum teu parsi para banget ka jinglong sarong ka penjengai yang inau blei namar bakalong ka pop ka bau blay isi Proverb nriu kan riu dan nyotli ki ki bau trai isi nriu ki balong ka jing ijili u ki khmat ki basarong u thli u balam ler bat ki khti ki bapenmi no ya ka snam bulului bat ka dokno ka bapun ya ka jing perkhat baman ki kejat ki bastet ban pet sya ka jing sneu u sakhi balam ler u bapersat ki lam ler bat uta u babet ya ka jing kaja hapreng ki para Kabanding kong kade kabau blay ukudo kalong kakmat kabasarong ublay u isi e kabasarong namar kalong kajing ijli hakmat jong u proverb kat riusan ubriu baro u basarong kadonod ulong kajing ijli hu utrai lakias no parakti unum lat na kajing sitom hakajaka bandon kadonod kabai yaki para briu ndrei buun si inu basarong unyo ben yaki ubas sarong usngu sarong halaka jong ka jing ngau krau halaka jong ka jing lo ka jong u halaka jong ka jing start halaka jong ka jing long baba jong u ne ka jing ngau hok jong u hi ubas sarong ulong ubriu ubadap tang deki ki bayi de tang syapang yelade ubolong self obsessed ke ka pop ka plong ru yo syaitan u syaitan kadai ka ni ka jing sarong Isaya kat sao kat ar kat sao ong kumno melahap na bring kulur syai ukun jong ka step kumno la ot no yame syaka khendo ubala pendam lin ya kejat benriu de mela ong halaka donod ngan kiu syabeneng ngan kentiu la ka khet haneng ki klur jong ublei ngan syong halor ulum ka jingiseng ki bakut phang syate ngan kiu syalindet kilo ngan long kum ubah jrong tam Pet ngi I hang ni parangay yo syaitan u Lucifer kumno upen kraw yalade uang ngan bat ngan kaba ukwa balong kum ublay bat kaba kut ya u kalong ba ansa penhiar ya u chadujok Isaya khatsao khatsan penban ansa penhiar ya me chadujok syadu trai jong kaliulong kajing sarong kapelong yo angel balong u syaitan Kumju ru kajing sarong kapelong iki briu ban phai di no na ublay Jacob sound riu ublay unyale persya iki bas ngau krau nrei iki bas ngorit u ai kajing ai ublay amtang ba u
isi ya kajing sarong hendrai uyale persya resist yo bol sarong ka ketien yale persya hani ketien Greek kamod ban yale tma persya mudur ublai uyale ban yale persya markhmat yanu hatma amdai namar kajing tlot ni namar kajing sya job kajungi hendrai uyale persya namar kani kajing sarong Exodus san kat ar haba Moses uong yo paru tu pelat no yo pat ba jonga uparo ujubab utrai ulong bangan ko ngu manga ya ka ketin jong u ya ka ban pelat no ya kini ki Israel kini ka jing sarong ka jong uparo bau kentat ya ka hukum ka jong uplay ka jing do no jong uparo ka pelong ya ka ri Egypt ban mat ya ki spoteli ki klam bat ya ka jing yap ka jong ukun ujong uru ndrei wat hapreng kitaru uklem pendam hadu ka bakut nalor ba ka jing sarong kalong ka pop ka bau beli si ka jing sarong ka deiru ka jing bamla ka jongi ban itu ban pediang ka jing shisha bangi dan kam yo blei ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi sam si pho sa ko ong ubaman ha ka jing sarong ka khmat jong u ong on wat ka jing mut jong u baro kilong dan u blei ken belai ki breu kim duai kadau kam dei baki jaitu kadau kadairu namar baki snow bakim don kam yo blai le yu ban pai show blai ha jing duai habang ibit ngi biang lut ngi don lut te ki bangi kwa kam mensim sarong kashania halak jong ka jingla bat kam penrit yala di hapo ublai habang i don ni kam mensim sarong ngi klet no yo blai bat ngim snow don kam shu yu ngi jus no baki ki bangi don lai ki bangi yo ki dei bangi la hi ban le ka dei bangi nang start hi bat bangi tibet hi ban le yang igi samlar ki barang puli le se kapor ka dan bangi yo ki jing job haki xmen ki jongi bun sin ngi sko badai da ka jing start bada ka jing minot ka jongi bangi sa pas ha habangi kiu haki kardan ki bahalor haki kam ki jam ki jongi bar habaka kamai ka kaji ka jongi ka biang ngijis go bangi lahi badai namar bangi don ya ki skills ni ta ki jing tibet ka jongi hi bun sin ngijis ko sarong ya la ka jong ka jing la ngi kelet ban sno thu balada u blei kerku da ka met ka ba chat ka ba khlan hang nu te ka ta ka jing sarong ka jongi yones kat san nabak lem mga phimla balle ei ru em kajing sarong namar kata kadai ka jinget ka jongi bangila ban lehi klem ka jing yarap ka jong blai kepelong yangi bangin syania hala ka jong ka bor ha ka bor ka jong blai proverb sanrio tunget hau trai dala ka donut baro but what syania hala ka jong ka jing syampang henrai ka jing sarong ka ong natip khambaha manga larangit pet ka jing im jong uzaya ngin la pa ulong usim ubastat bat ubaklan ubasensyar hadu san pu artli kisnem ka kitab kronikel kebaar arpun riusan ka ong kat ba udang wat yu trai ublei ulap penman bahayu ngin syam ba ulama ke jingshu jaki jingjop hakitma haka sensyar ka kadar ndrei habui poi pat haka khot ka bakhan riu hang tungin i ka ong ndrei haba ulaman krau bor ka dolu jong u kalameng kat ni ka ban sniu ularung haka tempel utrai bantang jing iwi kakam batang ki lingdo ki dei banle henrei ka jing sarong jong u namar ka jing sko krau bat ka jingla ka pelong yo u bo unom bu chu ya ki an ki bo blei ubo bat u blei ula sho u dag nyang thole hadu kiski ka jing yap ka jong u para banget larangi syania haki jing job bat ka jingla jongi bat ngi klet yu trai yu tenrai ke jing ai ba baro jong ke jing im jongi kapelong yangi bangin sya ya lambakla haka jing sarong bat kan penjing ai no yangi now play para bangit kum ngin job ya kan ke jing sarong ngin job ya ka da pangi jit banya haka lenti ka bolong persya ya kan ke jing sarong bat kata ti ka dei tang ke jing murid ke jing IT lut ke jongi bat ke jing syanya lut ke jongi how play ningkong protestan ri ko ong tu penret yala di namar kata hapo ka keti ka bakrau bor ka jong blai ba anyo pen krau yo pi hakapor ka paben ka jing sarong ka penjngai yangi no blai andre ka jing sarong andre ka jing skoret ka penjan yangi sya ka jing yadei ka bajan bat u blai
para bangit kajing kwa brai jeng kedok kajing kwa brai jeng kikmat bat kajing sarong thala jeng kajing im kim dei tang kajing pensyoi jeng kani ke perthai regi deiru kajing riam ki besyirkai ke jong soitan ban penjengai yangi nakani kajing it bat nak kajing it bat nak mon ke jong ublai kini ki lai teli ki jing pensyoi ki ki buit sianti jong soitan bau pendan kam ban pensyoi ya nado kapor ya ka im hapo kper eden bau pensyoi yo jisu hari klau bat udang pendan kamru dak kini ki buit bor ba ki jeng hakini ki sngi ban pensyoi yangi ki banget ka jing kwa brai jong ka do ka ong yangi penhun ya ka jing kwa lade ka jing kwa brai jong ki kmat ka pasiau bat ka ong yangi sim bat belut ya ki ba fiyo i bat ka jing sarong jong ka jing im ka perta jam bat ka ong tu pen krau ya lade Andai para banget ka wei na kiniru kam dei na ukpa ka dei na kani ka perthai bat ka ktin ublei ka maham yangi mau yonis kning kong ar khat myo ko ong bat kata ka perthai kan ja no bat kata ka jing kwa brai jong ka andai uta ubale ya ka mon ublei uyai sa bam jikun lan pen kut da ka wei ka jing thu khana Laong bakadan ka wei ka tribe ha Afrika ka baju pendan kam ya ka wei ka buj ban kem ni ban trap ya ki shri laong bagini ki nong be mra jong ka di ka tribe ki jupen pe thliu ha usnep kor bat ka jing he jong ka ta ka thliu ka long tang ban chung yam ka kti jong kita ki shri ban besu apo hendrai om ban seipat ya ka kti kham tam la da ki la kham ya ka kti jong ki bat ki jubu hapo ya imar ibat haba hapo jong tau snap kor yau tau snap kor pat late dau chin hau ding khnang ban la ban weng loong bagini ki shri kibat ya ita imar ibat haba bat kimla ban seishu ire jong kiti lat no satang la dakila plat chua ya ita imar iba kibat ibat haba kani ker kom trap kam dei ka batte ya ki shri namar lada kila pelat ita imar ibat haba bekibat kinjin lat nak kata ketrap henrai bun sing kita ki shri kim ju pelat ita imar namar ke jing e donut ka stubbornness ke jongki badai hang taken bakim lat bat ki sa syakem hakini kinong be meran kene ke ka juk ke bau syaitan ne kene ke perthai kale yangi kene ke perthai ka trap yangi daki ki bat haba kum ki jing skobha jong ke jing kwa prai jong ke do keterwa yang ia ka spak jongka ia ka burom bat ia ka jing sarong jongka jingem bungun sing ju kenjo bat ngi bat scam yaki da ka bangi perkat bangi bat ya kita ki basongdor aga jing shishapat ngi du no ya ka jing lat lu ya ka jing sup bat ya ka jing ya dei ka bajan ka bat ublei ngin jin dala lat nak ni ka trap jong syaitan bat ngin long ki balat lut ladang ngin jin da plat ya kita ya ki bangi ki jong kan ni ka perthai bangi bat scam para bangit tu ngin im tang nak benta tu para bangit tu ngin im tang nak benta ki ki petang sipor lani belong temporary ki ba syukur ki belong deceptive bat ki ba penjat ki belong destructive Rito ngin ya be ya ka jingkhud ya ka jing ngurit bat ngin perkat ya ki bahabning ka jinglong jong usenran basishaw jisu kam dei bakat no ki jong ka perthai ngidon nrei kat no ukris ulayo kam kinti ya ka jinghim ke jongi di nomor kata to ngin sa nar na no ya ka ni ka do ke jongi Galatia sanar saw tu ngin ya da ya ki kmat jongi na ki bas deu job lai wei bat tu ngin penrit jelade hakikti ki badan bor ublei khnang bola ban kintiu yang ni hakapor ka badai ningkong patrasan riu lakhot yang ni om bangin yak le lang bat kani ka perthai hendrai bangin pinya pher jelade na kani ka perthai kum ki khun jong ka jingshai ai bangin pet ki khamat jangi om sheki ki bangi ki belong tang sipor henrengin pet sheki ki bom ki belong sheki bom jukun tu ngin ya wan sejanu blai ngin ya tau mensim khnang bakani ka perthai kan ye yangi bat kan ye yo jisu uba im hapo jangi bat kan ye yangi kum kinong job tu blai kerku bat unya rap yangi
bangila ban im jaga jing im ka job nagini ka jing penchoi ka jong baman ublay na ka benta ka buram ka jong u amen mentapat ila poi siya bakut jong ka jing syakri ka jongi akan ngi pais gi aswa bangnya penwai dongin ya sto pada abai raya ka jing raya ka ba saus pa ar na ka batmai lais pa prapusan na ka barim saus pa ar na ka batmai lais pa prapusan na ka barim kristan ya da sumar jingma ka jan hala jinglet marwei ban ya watchlan jing penchoi kin wan ban ya le ban pengop bat ban pengam pat ya pi hakapop kristan ya da sumar jingma kalajan kumtu bro saut klik record ke jingruai ke saus pa ar nak batmai lais pa prapusan nak berem bad hadin juga ni ke jingruai ngan kerpa di pastor jangi reverend P Maulong in duai lingkot aka baro balayo ban pendam bad ban pelat jangi dak ke jingkerku bad penuai Kristan ya da sumar jing magajan ala jing let marwe ban ya watchlan jing ben shoy gen wan ya leban ben ngo ban ben ngam bat ya hakapo Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar jing magajan ling ba yong nge ya da ngao Shen ga yong bat jing dung gen wai Dipin sa shong su gen chai bat lutrai Kristan ya das nyobha Kristan ya das nyobha Kristan ya Lingba yada kabaduai hinbat lajngai ada him yai dua bad yai syarai hin yo lat har nagi jing swai adam in yai nes kem ha jing duai Kristan yai da duai Kristan yai da duai Kristan yai da duai hati Bang boy hab nay ya ki ching u ching nam baro la wen ren yo ngao ki tien bun on utrai hi rung shaka jing kerman Kristan ya da kermen Kristan ya da kermen
tengen ya tuai nyanyu ya me ablei kupa chingi bah neng lemba chingi ka por bakum gi khon ga chong ma po la ka balang ngi lanyo mangin ya seng lang ya ker teng chong ma lingba chingi ka por bat nyanyu ba mela ker khu ga wei pa ka wei ka benta bat kum jur konrat ya ka bangin lanyo sngo ga khobor no chakriu chong ma ka bal pengket mau ngi konrat bing de ban e ya ka per thei bat ik badan ka ya rap ngi konrat bangin bo ya ka jingi tang hame bolong utrai baru konrat jong jing im ga jingi bari ka bangin yai beru ban le ya ka mon ga khoi ko choma kerkhuru nam tau shakri choma kerkhuru nam ta ka yinga sam jong bat kham tam ya konrat o nang la ru ban yai tebe ka jing shai choma akan ko ka benta ka ba me patan kam na kam ta ka jing im jong bat ha bangin samiru na ka ni ka yeng ga bakan tang choma pelat ni de ka jing kerkhu ke bakan sai ka choma rengkal ba ka jing ba ka jong bli khpa ka jing ai ka jong Jesus Christ lama ka jing sala ka jong mun si ma khoi ini ka jing kerkhu jong kilai ha wei kin lon kat bala ka balang ka choma lamru bat kirung ngai hang ne bat kleng satala ka parthai menta shidu ki bam jukot ru amen